Ka Voice of the People Party ka pynpaw jingsngewkmen ïa ka jingnoh mynsiem jong ki paidbah sha ka party ha ka jingsngewieit bad khamtam ïa ka jingangnud jong ki ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka party. La mih bun kiba shna ïa ki WhatsApp group bapher bapher. Hynrei na ka liang jong ka ophis jong ka party ka sngewdei ban kyrpad ïa ki paidbah ban kiar tyngeh ban shna ïa kum kine ki WhatsApp group, namar ki lah ban pynmih jingeh ki bym sngewtynnat ïa ka party. Kumta na ka liang ka party ka kyrpad ïa baroh ban pynkut noh ïa kum kine ki group ba la dep shna bad ban kiar na kaba shna thymmai ïa ki. Dei tang kito kiba la ai bor da ka party ïa kane la donkam ban leh, namar ka jingdonkam ban wanrah ïa ka jingryntih ha ka rukom treikam ka party ban ym ailad ïa ki kynrum kynram kaba lah ban mih na ki riew shim kabu. Shuh shuh ka party ka la bynrap ba kan ym shim ïa ka jingkitkhlieh lada jia ei ei kaba sniew na ki social media group kiba shna ha ka kyrteng ka party, kiba shna khlem da ïoh jingbit na ka ophis jong ka party. Te kumta la kyrpad ïa baroh ki paidbah ba kim dei ban shna ïa ka group VPP hapoh ki social media lyngba ka WhatsApp group, Facebook bad kumta ter ter khlem da ïoh bor shuwa na ka party. Ngeit skhem ba kane baroh ka dei ka jingleh jong ka party ban lait na kino kino ki ban pynsniew ban pynthopria ïa ka party kaba dang khuid kaba dang suba bad nga ngeit ba phin burom ïa kane kaei kaba ka party ka rai. Te tang kine hi ka video ba burom ïa phi da i Doctor Batskhem Myrboh, nongai ktien jong ka Voice of the People Party. Te tang kine hi ka video, khublei shibun, ngin sa ïashem biang pat ha kawei ka video, khublei shihajar nguh. Ki nongïalam ïa la ka ri.